Nga penpau kajing sungo ka bakraw yo blay. Namar hakane ka step. Ngilala bane sembiang batpi. Ki bapej bat ki basngap. Ya kane ka kubor. Lingba. Kane ka channel ka Good News TV. Pediang snobha. Bat ay kublay ya pi barwa. Haka kerteng ka bakraw ka badan bor. Utray jongi. U Jesu Christ. Nga penpau kajing sungo bar kajing kublay. Ya baro ki batray hakane ka Good News TV. Nga tip klia bunkam med labat step. Bat mensngiru ban penbet penbiang ikebuk program ki ba per ban wanra lingba kane ka channel. Kadai yangi bangin duai kerpang na kabanta jongki. Ublay unte ki jingkarku. Hakibenta kajing jongki baro. Kenang. Bakin laban traded. Ya kane kakam. Balasanya haki. Kajing puson lingkot hakane ka step. Kalong. Ha kabaya sok. Kum si para. Kabangala seng nong rim. Nakajingruay sam kabasispa lai polai. Kadekot kabaning kong baar bat balay. Hakmi kababha berkaba itenat kadnu. Baki para kia songlang hakabaya sok kawai. Kalong kum ka jingsle kaba koridor halor ka kli kaba tuo je kinyo tema. Ya kinyo tema u aron. Kaba hiar hakirin miang ki janjong u. Kabalai. Ka umjer u harman. Kaba hiar halor ki lom sayon. Naba hangta utrai. Ulah hukum ya kata kajing kerku. Kajing kabahala karta geng. Kabenta kabaningkong. Kajing esok kum si para. Kikon Israel ki don lightly kijing le niam kiba kampau. Kita kilong kaniam kajing lai. Kaniam kijing trap. Bat ka Pentecost. Ngiken mau ya u Jesu haba ulej saka temple ban rakhe ya kan niam kajing lai. Kikon Israel ki jumi na ki benta ki baper na keleng saudong jong kari. Kia lumlang ha Jerusalem na ka benta ban rakhe ya kajing le niam. La kalong kan niam kajing lai. Kaniam ki yung trap, bat ka Pentecost ru. Unor wai sam uring nuksa nakani. Haba uyoi bagi kon Israel. Bagi asok lang kawai ha Jerusalem. Ban mane ya ublay. Kumta uong kalong kababha bar kaba itenat. Bagi para kiasok lang kawai. Kamut. Kajingnya solang kawai. Ban syakri ya ublay. Kum si para. Kabenta kabaar. Kajing koridor jongka. Kum kajing sle. Kijajing sle kidon bonjaj. Balaju pun kamru ya kini kijing sle. Hakir rukom kibaper baper. Kidon kijajing sle. Bala pendon kam. Na kamenta kibayap. Kum kadak jong kajing yamriu. Kadon kajajing sle kabala pendon kam. Kabaklan ya kamet ujisu. Hadin ba ulayap. Kadon kajajing sle kabala pensle da kameri. Yaki kejat ujisu. Kadon kajing sle bala pendon kam. Namanta kiru don buram. Haki jingjia kiba kam kerpang. Kadon ru ka jajing sle. Balal pendon kam ya ki kentai. Haka por syong kurim. Bar ki wei ki jing sle ki bebon jaj. Kum tangi ngoto. Baka jing sle kalong kabak kordor. Henry habanga perkhat ya kejing ong jong udebit. Baka baya sok kum si para. Kalong kaba itenat. Kum kajing sle kaba koridor halor ka kli.
Kebatua je kinyu tuma u aron. Kebahiar hakirim yang ki janjong u. Kalong sisa kabadap lah. Kumno David uang. Bakalong keba internet bakata ka jing selek katuj. Hado kinyu tuma u aron. Bakahiar hakirim yang ki janjong u. Syubo ladangi penselek ya uno unang ya to lepa. Hado bakata ka jing selek. Kan hiar kinyu tuma jong u. Hado kirim yang ki janjong u. Hato kamlong ka ba isi. Hato kita ki ba penselek ya u aron. Kilong ki ba biej ba ki penselek hado ba kanda tuj kumta. Ka jingkeli kawan. Ka pat kata ka jajing selek. Ba unor wai sam uong bakalong ka ba i tenat. Ka jubab kalong. Ka jajing selek bau David uong bakalong ka ba i tenat. Ka day, ka jing penselek da umen sim bakhut ken. Day ka jing penselek ka ba da umen sim bakhut ken. Bangila ban yoi. Ya kata ka jing i tenat. Keba ngimla ban ya nujor. Barkino ki jing selek ki badan hakane ka pertai. Badai hang takwen. Kan salong keba itenat kum ka jing selek. Keba koridor keba tuo cakinyu tuma u aron. Bat kirim yang ki jan jong u. Kabalai. Ka jing kerku jong ka kum ki umjer. Ka umjer keba juhab hakapor step. Kalong ka jing kerku keba krau ya ki kun Israel. Ka umjer ka juhab ka por liur, bat ka por senrai. Ki por ki ba shit, bat ki ba klem slap. Ki kon Israel ki jumnyo snowbok. Haba ka umjer kam hap haka kendo. Namar kata la jusim ya ka umjer. Kum ka dak jong ka jingker ku, bat ka dak jong ka jing tengen. Uharmon pat, udai ulom uba kentang, uba don sapang satay jong ka ri Palestine. Ujrong kendai hajar pot. Bat langit, ba udai ulom ka jing ka ladur jong u Jisu. Ka umjer na ulom harmon, kahiar hakilom sayan. Ka ajing tengen yike belak terkong. Barka ajing im yaki bala yap stai. Para bangej ba iye ka jingelong kawai hakabaya sok kum si para. Kalong ka ba itenat kum ka jing slek ka ba koridor ka ba tuj kinyu tuma u aran. Bat ka jing kerku jongka kum ka umjer u harman. Ka ba hiar hakilom sayan. Ka jingker ku jongka kum ka umjer. Kalong ya ubriu simet, ya ki yingki sem, ya ki snong ki tau, ya ka ribat ka jaj benriu. Ka jingker ku jongka kum ka umjer. Kalong ya ka do, bat ya ka mensim, nado ka ne ka pertai. Kam tam ya ka mensim, ndangin poi, siya ka waypat kari. Kajing yalong kaway hakabaya sok kum si para. Kalong kajing long kabadap jing kular. Ublay ulah hukum. Bante iya kajing kerku. Hakita kibaya sok kum si para. Kani kajing kerku kalong. Ya kata kajing sok. Bat ya kajing kababom jukut. Ublay na prakaburam jangu. Amen. Ngin ya duai. Ublay berkupa jongi bahab neng. Ngi aingo yame. Namarkan liya kitin ka jong me. Kapin ken mau jangi. Bangin ya long. Ngin ya sok si para. Kom ki bangit. Yarap ko kenrat.
Kan ni ka kubur kan long kabor. Ya barok kiba syashkor. Sengau kenrat je kejing duai. Maaf je kilat-kilat pamesem. Na baik ini barok ngidam ipan kerteng turai jeng Yesus. Amen.